Ha kane ka por nga don ïa ka jinghikai kaba nga sngew ba ka long kaba kordor bha haba ngi sngewthuh ïa ka. Nga sngew ba kane ka jinghikai kaba nga mut ban hikai ïa phi kane ka por ka bynta ka long kordor ïa nga, ba nga ngeit kan long kordor ruh ïa phi haduh katta katta. Bad haba nga pule kane ka ktien, nga da sngew ïoh jingkyrkhu shisha, bad nga da ngeit haba phin ïohsngew kane ka por mynta ruh kan da long jingkyrkhu shisha ïa phi. Bad haba nga pule ka ktien ka jong U Blei, kumba nga ong ïa phi naduh mynno mynno, ba U Blei um ju leh ïa kaei kaei kynsan kynsan. U Blei shuwa ba un leh, u ïathuh lypa shuwa ïa kaei kaban sa jia. U da batai detail ïa kaei kaei baroh, ïa kaba kan sa jia ne ïa kaei kaba un sa leh. Bad U Trai jong ngi u dei U Trai uba ïathuh lypa. Te nangta haba nga peit ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ïohi ïa ka jingïathuh lypa ka jong U Blei ïa kaei kaban sa jia bad ïa kaei kaban sa long. Bad nga ïohi hangne haba nga peit shuwa kawei na kita ki jingïathuh lypa, ka dei ka jingïathuh lypa kaba U Blei u ïathuh lypa na ka bynta ka jaitbynriew Israel. Bad kane ka jingïathuh lypa ka dei kaba U Blei u ïathuh lypa ha u kpa tymmen jong ki ba uta u dei u Abraham. Ba U Blei u ong kumne, lada nga pule ka Genesis lynnong ba 15, kane ka dkhot kaba 13 ter ter ka ong kumne. Bad U Trai u la ong ha u Abram, to tip shisha ba u symbai jong me un long nongwei ha ka ri ka bym dei ka jong ki. Bad kin shakri ruh ïa ki, bad kin ïa pynshitom ïa ki 400 snem. Bad kata ka jaitbynriew ïa kaba kin shakri ngan da bishar, bad hadien kata kin ïa mih noh bad ka spah shibun. Kane ka long ka jingïathuh lypa ka jong U Blei ïa u Abraham ïa kaei kaba un sa leh ïa kita ki khun ki jong u, lane ïa kata ka ri ïa kaba un sa pynmih lyngba u Abraham, ka ri Israel. Bad u ïathuh lypa ba ki khun jong u, lane kata ka ri Israel, lane ka jaitbynriew Israel, kan leit sha kata ka jinglong mraw, kin shong mraw ha ka ri nongwei, bad kin shah lehbeiñ hangta 400 snem, bad hadien nangta U Blei un bishar ïa kata ka ri, bad un pyllait noh ïa ki nangta ryngkat bad ka spah shibun. Ryngkat bad ka spah shibun. Kata ka dei ka jingïathuh lypa ka jong U Blei ïa u Abraham. Bad shisha ngi ïohi ba ka jia shisha thik kumta, ba hadien ba Abraham u la kha ïa u Isak, u Isak u kha ïa arngut ki khun, uwei u dei u Esau, uwei u dei u Jakob. Ba hadien nangta hooid na u Jakob ki mih kita ki khun shynrang, ki 12 ngut kita ki khun shynrang kiba kylla long ki 12 jait jong ki Israel. Bad uwei na kita u khun jong u Jakob u dei u Joseph, bad dei ma u ba poi sha ka ri Egypt, bad hangta u la trei kum u Prime Minister. Hadien nangta, ynda la bun bun snem, kata ka ri hi ka klet noh ïa kata ka contribution ne ka jingnoh synñiang ka jong u Joseph ïa ka ri Egypt. Ynda ba u Joseph u la kylla long u Prime Minister, u la khot lang noh ïa ka longïing ka jong u ban ïashong ïasah lang noh hapoh ri Egypt. Bad ynda la ïaid da ki bun bun snem, ka ri Egypt ka la klet noh ïa ka jingleh ka jong u Joseph, bad ha ka jaka ba ki kin ïarap lane ha ka jaka ba kin sngew ïeit ïa ki, kane ka ri Egypt ka long pyrshah pynban ïa kata ka jaitbynriew kaba dei na ka jaitbynriew ka jong u Joseph. Ba dei hangta ba ki sheptieng pynban, ki la tharai sniew pynban, namar ba ki Israel ki la kharoi haduh katta katta, haduh ba u Pharaoh wanrah da ka aiñ, bad kata ka long ba un khun mraw ïa ki, ba un teh mraw ïa ki, bad ban pyntrei ïa ki kum ki mraw, bad ban reduce ruh wat ïa kata ka population ka jong ki. Bad ngi i ba u Pharaoh u ai order ban pynïap noh syndon kita ki khun shynrang kiba hapoh 2 snem. Bad shisha ngi i haba la kha ïa u Moses ha kata ka por ka don ka jingpynïap ïa ki khun shynrang, namar ki Egypt ki da sngew tieng, ki da sngew kyiuh, namar ki ong ba lashai wat ha ka ri la jong ngin sa kylla mraw. Te dei hangta ban reduce ïa ka population, ban pynduna ïa kata ka jingkha paid lane ka jingkha briew, u leh kumta. Hynrei um shym la lah ban control ïa kata ruh, ki nang roi bad ki nang roi, bad hadien nangta u pynlong mraw noh ïa ki khun Israel. Bad kumta kein ngi i ba ki Israel ki la long mraw noh ha kane ka ri Egypt haduh 400 snem. Bad ka jia shisha thik kumta, kumba U Blei u la dep ïathuh lypa ha u kpa tymmen jong ki, bad uta u dei u Abraham. Bad ka jingïathuhlypa hangne ka long ba ynda haba kin long mraw 400 snem, hadien nangta U Blei un sa bishar ïa kata ka jaitbynriew, bad ynda u la dep bishar kine ki jaitbynriew, kine ki Israel kin mih nangta ryngkat bad ka spah shibun. Bad kaei kaba jia, ka jia shisha thik kumta. Kumba la dep ïathuhlypa ha ka Genesis ka lynnong kaba 15, ka da jia shisha thik kumta ha ka Exodus ka lynnong kaba 12, kane ka dkhot kaba 35, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ki khun Israel ki la leh ruh katba kum ka ktien u Moses. Bad ki la ïapan na ki Egypt ïa ki jingdeng rupa, ïa ki jingdeng ksiar, bad ïa ki jaiñkup jaiñsem die. Te U Trai u la ai ha uta u paidbah ïa ka jingsngewbha ha khmat ki Egypt, ba kumta ki la ai ha ki katba ki la pan. Kumne ki la ïoh buria pat na ki Egypt. Ka Baibl ka ïathuh shisha ba ha kata ka sngi ïa kaba U Blei u la bishar shisha ïa ki Egypt, ki Egypt kim lah shuh ban teh ban khum lane ban leh donbor ïa ki Israel. Ki hap ban pyllait noh ïa ki na kata ka jinglong mraw. Bad ha kata ka sngi hi ba ki pyllait ïa ka jinglong mraw, ki Israel ki mih nangta na ri Egypt ban leit sha kata ka ri kaba U Blei u la kular ïa ki, sha ka Kanaan. Bad haba ki mih kumta, ym ba ki mih ka kti suda, hynrei ka Baibl ka ïathuh ba ki da leit pan na ki Egypt ïa kita ki jingdeng rupa, ïa kita ki jingdeng ksiar, bad ïa ki jaiñkup jaiñsem. Bad ki da leit pan ïa kata ka jingtrei ka jong ki, lane kata ka bai trei ka jong ki kaba 400 snem. Bad kumta ngi i hangne ba ka Egypt ha ka shi miet ka kylla duk noh syndon. Ha ka shi miet ka kylla duk noh syndon. Bad dei hangne ba ynda haba ki Israel ki la mih, ym dei tang ba ki mih ka kti thylli, ym dei ba ki mih tang ki briew suda, hynrei ki mih ruh ryngkat bad ka spah jong ki Egypt. Te dei hangta ynda ki la ïaid katto katne sngi, u Pharaoh u kyndit thret nangta, u ong, em, ym tang ba nga la pyllait ïa ki briew, hynrei wat ïa ka spah jong ki Egypt baroh ruh ka don bad ki. Tangta u la sngewbynnud, ym tang ïa ki briew, hynrei u sngewbynnud ruh wat ïa kata ka spah ïa kaba ki Israel ki la kit na Egypt. Nga sngew kumba nga ju ong na ka por sha ka por, ki kada jong ki Israel ki la kit overload ha kata ka miet. La overload ïa ki da kata ka jingkyrkhu, da kata ka ksiar, da kata ka rupa, da kata ki jaiñkup jaiñsem. La overload. Kumba ki don ki kali kiba kit overload. Shisha ki kada ha kata ka miet ki la kit overload. Lada dei kiba don tayar, la tayar la i ka man pait noh namar la khia kata ka load. U kada u la khia ba ki mih nangta bad kata ka spah shibun eh jong ka Egypt. Bad kane ka jia shisha kumta. Bad phin i hadien nangta kaei ba ki leh, ba ki Israel ki khlem da sngewthuh eh ïa kata ka spah ba U Blei u la kyrkhu ïa ki, da kata ka ksiar ïa ki, ïa shna pat ïa uta u blei thaw, ïa uta u khun masi ha ka ri khlaw, ba kin ïoh ban mane ruh ïa u. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Ai ba kane ka jingïathuhlypa ka jong U Blei, ïa kaba u la ïathuh hooid ha ki Israel, u la ïathuhlypa ha u Abraham, ka jia thik kumta, ba kane ka dei ka dur shisha ïa kaba U Blei u kwah ban pynpaw ha kaba shisha, ba haba U Blei u la pyllait luid ïa ngi, ngi long shisha kum kita ki Israel ha ka kti jong ki Egypt. Ngi don ha ka kti ka jong u Soitan, u Soitan kum u Pharaoh u teh u khum. Bad ynda haba u Moses u pyllait ïa ki Israel, ki la ïoh share kata ka jingkyrkhu. Bad katno tam ynda haba u Jisu u pyllait ïa ngi kein na ka kti ka jong u Soitan. Bad uno uno uba la ïoh lait na ka kti ka jong u Soitan un mih nangta ruh ryngkat bad ka spah shibun. Kata ka dei ka khubor ha kane ka sngi kaba mynta, ïa kaba nga kwah ban hikai ïa phi. Nga sngew ba ka long jingkyrkhu ïa nga, ba nga ngeit kan long jingkyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. To ai ba phin kynmaw ïa kane kawei, ba ka jingpynim kam wan tang ïa ka mynsiem, ka jingpynim ka wan wat ïa ka doh ruh. Te dei hangta uno uno uba la ïoh lait mraw na ka kti ka jong u Soitan, u Soitan um lah ban pynduk shuh ïa phi tang ha kata kaba kynja mynsiem, um lah ban pynduk ruh wat ha kata kaba kynja doh. Shisien ba u briew u la ïoh mad ïa u Khrist, kynmaw ba ka Baibl ka ong ba ka jingkyrkhu ka jong Abraham ha u Khrist Jisu kan wan sha ki Jentil. Bad dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka kren shai hangne, ba haba ngi ïoh ïa ka jingpynim, U Trai u ong, da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa phi, bad da kaba pynroi ngan pynroi ïa phi. Kum ki Israel haba ki mih noh na ka jinglong mraw, ki mih ryngkat bad ka spah shibun. Dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, ynda phi la lait na ka kti ka jong u Soitan, phin ym sah duk sah ha ka jingim ka jong phi. Phin ym sah sah ha kita ki jingjynjar lane ha kita ki jingshah thombor lane ha kita ki jingkyrduh ha ka jingim ka jong phi. Kata ka dei ka khubor kaba shai ha kane ka sngi kaba mynta. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, hooid ka spah ka phew, mo, jong ki Egypt ka la leit noh sha ka kti jong ki Israel. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne, haba nga pule na kane ka Proverb kaba 13, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, ka dkhot kaba 22 ka ong, u briew uba bha un ïeh noh sah ïa ka bynta pateng ha ki khun ki khun jong u, bad ïa ka spah jong u nongpop la tyngkai ïa u bahok. Ïa ka spah jong uta u nongpop la tyngkai ïa u bahok. Ka spah jong ka Egypt la tyngkai na ka bynta ki Israel. Bad ka spah jong uta uba pop la tyngkai na ka bynta kita ki bahok. Ba nga kwah ban ong ïa phi, ngi im ha kine ki sngi ba ka spah ka jong u nongpop kan wan sha ka kti ka jong phi. U Soitan un ym lah ban bat sah ïa ka jingkyrkhu kaba dei ka jong phi. U Soitan un ym lah ban kam trai ïa kata kaba dei ka jong phi. U Blei haba u kyrkhu ïa Abraham, u kyrkhu ha ka doh, u kyrkhu ha ka mynsiem. Ba kane ka dei ka jingshisha, ka jingkyrkhu ka jong Abraham, ka jingkyrkhu kaba kynja doh, ka jingkyrkhu kaba kynja mynsiem ha U Khrist Jisu, kan wan sha phi ki Jentil, kan wan sha ngi ki Jentil. Bad kata ka dei ka jingshisha. Haba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei nga ong, lano kata ka spah jong u nongpop kan wan sha u bahok? Ha ka sngi kaba u briew u pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim, u ïoh lait na ka kti ka jong u Soitan, u ïoh lait na ka kti ka jong u bymman. Bad haba u ïoh lait, u ïoh kit noh syndon bad ïa ka spah kaba bun. Te dei ta ka spah kaba kynja mynsiem, ka spah kaba kynja doh. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, U Trai u ïeit palat ïa phi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, Ecclesiastes ka lynnong ba 2, dkhot kaba 26 ka ong, naba u briew uba pynsngewbha ïa U Blei u ai ka jingstad, ka jingtip bad ka jingkmen, hynrei ha u nongpop u ai ka jingshitom ban lum bad ban kynton, bad un ai ha uta uba pynsngewbha ïa U Blei. Oh, lada ngi pynsngewbha ïa U Trai, lada ngi pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim bad ngi kylla kaba mut shisha, ka Baibl ka ong kumne, ba la tyngkai shisha ïa kata ka spah jong u bymhok, ne ka spah jong uta u nongpop na ka bynta jong phi. Kaei kaba u nongpop u leh, ka Baibl ka ong, u nongpop u trei shitom, u lum bad u kynton, ba un ai ha uta uba pynsngewbha ïa U Blei. U nongpop u trei shitom, u lum ïa kata ka spah jong u, u kynton ïa kata ka spah jong u, ba un ai hano? Ha uta uba pynsngewbha ïa U Trai. Te dei ha kane ka sngi mynta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi im ka jingim kaba pop em, phi lum phi kynton em ha kaba khatduh, phin ym don ei ei hi ruh. Ba kata ka jingtrei ka jong phi hangne ka ong, kane ka long kaba thala bad kaba beh ïa ka lyer. Lada phi im ha ka pop, ka long shisha kaba thala. Lada phi im ha kata ka jingbymman, kata hi ka long kaba thala. Namar kaei kaei kaba phi leh, phi beh ïa ka lyer. Kaei kaei kaba phi pynlang, kaei kaei kaba phi kynshew dei, phi leh ïa kata ha ka lyer. Te dei ta ka Baibl ka ong, kaba beh ïa ka lyer, kaba thala bad kaba beh ïa ka lyer. Phi beh ïa ka lyer, phin ym ïoh kem. Phim lah ban pynlang ïa ka lyer. Te dei ta ka ban ong ïa phi, kane dei ka khubor kane ka sngi mynta, lada phim pat pdiang ïa U Trai, pdiang shisha. Phi don ha ka jingeh, phi don ha ka jingïaleh, phi don hapdeng ka jingshah teh shah khum ha ka jingim ka jong phi. Lehse mynta phi dap ha ka ram ka shah namar ka dei ka jingbakla ka jong phi mynshuwa. Te dei ta kylla kaba mut shisha mynta, wat nym pyrshang ban leh hi da ka bor ka jong phi ban pyllait ïa ki ram ki shah. Hynrei lada phi la pdiang shisha ïa U Trai, nga tip ba ka jingïarap kan wan beit. Ka jingïarap kan wan ei, kan wan na u nongpop. Ka jingïarap kan wan na kita ki bymman, kita em ki pynlang khnang na ka bynta ban kyrkhu ïa phi. Bad dei ta nga kwah ban ong ïa phi, kane ka sngi ka ktien jong U Blei ka ong ïa kata. Ym dei ba nga ong ma nga, ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi shakri U Blei wat nym khuslai. Wat nym khuslai. Pan map ïa kata kaba phi la leh mynshuwa, phi don ha ka ram namar ha ka jingbymtip ka jong phi mynshuwa. Lehse phi dap ha ka ram namar ka dei ka jingkwah lalot ka jong phi ruh. Te dei hangta pan map ïa kata mynta ka sngi. Bad nga ngeit U Trai un leh ïa ki kam ba. Shisha u Soitan um mon ban ai tang ba u hap ban ai la ka ai. Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumta. Pharaoh em, haba u pyllait ïa ki Israel, balei ba u kwah ban leit beh biang nadien ïa ki Israel ban tan biang ïa ki shapoh Egypt? Kam da dei eh u bynnud tang ïa ki briew, hynrei u bynnud wat ïa kata ka spah ka jong u. U mut ban leit kem biang ïa ki, ban wanlam ïa kita ki briew bad ïa kata ka spah ruh ba ki la shim na ka ri ka jong u. Te dei hangta u la pyrshang ban leh ïa kata da ka bor briew ka jong u, bad u la phah tbeh ïa kita ki Israel. Shisha kita ki shipai jong u ki la tbeh nadien nadien. Bad ynda ki la poi ha ka duriaw ba saw, ha ka jaka ba kin ïoh ban tan biang ïa kita ki briew bad ïa kata ka spah ka phew, phew se ka long pynban ka jingsngewsih ïa ki, ba baroh ki shipai ki jong ki Egypt ryngkat bad u Pharaoh ki hap ban ïa jngi ha kata ka duriaw. Ym dei ba ki jngi ba ki lait shiliang, hynrei ki hap ban jngi da ka met ïap ka jong ki ha kata ka duriaw ba saw. Baroh ki ïap lut ha ka duriaw ba saw, ki khlem lah ban wanlam ïa kita ki briew, ki khlem lah ban wanlam ruh wat ïa kata ka spah. Phew se ka long lehnohei. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi u Soitan. Phin peit ïa kane kawei ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa kata. U hap ban pynphai u Soitan. U long ha kata ka dur ka jong uta u Pharaoh. Ngan sa peit ïa ka dur jong u Pharaoh em, ha kata ka pansngiat jong u don bseiñ. Bseiñ u kren beit ïa u Soitan. Te dei hangta u Pharaoh u long ha ka dur jong u Soitan. Une u Soitan u long ha kata ka dur jong uta u Pharaoh. Te dei hangta u Pharaoh dei u kwah beit ban teh ban khum ïa ki briew. Dei u Soitan u kwah beit ban teh ban khum ïa ki briew. Dei ha kaba khatduh duh u ïap ïa lade. Te dei hangta u Jisu ha ka diengphna u la dep ai la jong ka jingim, u la pynmih la jong ka snam ka jong u. Kumba ki Israel ha kata ka miet ki la pynïap ïa u langbrot, ki la pynmih kata ka snam na u langbrot, ki la tah kita ki shawkat jong ki bad ka khlieh jingkhang. Ki la lait im na ka kti jong ki Egypt, ki la lait im ruh na ka kti ki jong uta u mynsiem jingpynïap. Ka snam Jisu ka pyllait ïa ki na uta u mynsiem jong ka jingpynïap, ngim ïap shuh. Bad u Soitan ruh um lah shuh ban teh ban khum ban leh donbor. Hynrei u hap ban ai noh ïa kata kaba u la pynlang, ïa kata kaba u la kynton baroh shi katta ban ai sha ki khun Israel. Phi tip ne em kata ka spah kaba u Pharaoh u don, u ïoh ïa kata ka spah ruh ha ka jingshisha ka dei lyngba ka jingtrei ka jong u Joseph. Ka Egypt ka kiew ka riewspah kynsan ka dei lyngba u Joseph. Te dei hangta phin kynmaw ïa kane kawei ba ki Israel ki shim ïa kata ka pisa kaba dei ka hok jong ki hi ha ka jingshisha. Ka Egypt ka riewspah namar u Joseph. Hynrei ki khlem siew ïa kata kaba dei ka jong ki. Kumta ka wan poi biang sha ki. Te dei hangta ka pisa kaba poi sha ka kti u nongpop kam dei jong u nongpop, ka dei jong u bahok ha ka jingshisha. Bad uta u nongpop u hap ban pynphai biang ïa kata ka spah sha ki bahok. Te dei hangta ka spah kam wan na u ksuid, ka wan na U Blei. Ka spah ka wan na U Trai. Dei ma u ba ai bor ha kita kiba ïeit ki jong U Trai. Dei ka ktien jong U Blei ka ong dei ma nga ba ai bor ka kti ka jong phi ban ïoh ïa ka spah. Ka spah ka wan na U Trai. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, phi ki nongpop, phi kiba trei bymman, ka jingpynlang ka jong phi ka dei tang shipor kan lut noh. Te dei hangta phai noh sha U Trai kylla kaba mut noh. Ba kata ka jingtrei minot jong phi kan ym long lehnohei. Kata ka jingkhie step ka jong phi, ka jingpeit miet ka jong phi kan ym long lehnohei. Lymda kumta phin pynlang, phin pynlum ïa kata ka spah ka jong phi, ym dei na ka bynta jong phi, na ki khun ka jong phi, kan long na ka bynta kita ki bahok ki jong U Blei. Te dei hangta haba nga peit kane ka khubor, nga ïohi shisha ïa kata ba ki khun Israel ynda haba ki mih na ka ri Egypt, ki mih ryngkat bad ka spah. Bad haba phi mih na ka kti ka jong Soitan, phi mih na ka kti ka jong bymman, phi mih ryngkat bad ka spah shibun, ong ka ktien ka jong U Blei. Phin riewspah ha kaba kynja mynsiem, bad phin riewspah ruh ha kaba kynja doh. Kumba u Abraham u long u millionaire, phin long ruh u millionaire. Nga kwah ban ong ïa phi, ym dei ba nga ïalap spah ha kane ka sngi, ka Baibl ka kren ïa kata. Bad haba phin riewspah, phin long ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki mynsiem. Phin long ban influence ïa kane ka pyrthei na ka bynta ka gospel ka jong U Jisu Khrist. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, Wat ai ba phin hun ha kata ka jinglong duk ka jong phi. Namar U Trai, hooid, haba phi la kylla kaba mut, nga kwah ban ong ïa phi shisha, U Trai un kyrkhu beit ïa phi suki pa suki. Bad nga ngeit phin ïohi ïa ka jingkharoi ïa kaba U Blei un pynroi ïa phi. Wat nym kyrkieh ban ïoh spah, wat nym kyrkieh. Hynrei haba phi la kylla kaba mut, phin ïohi beit ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha la ka sngi ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi mynta. Lada phi dang long kita kiba shu trei bylla lane kiba shah leh beiñ wat ha kata ka jingbylla ka jong phi, ym lei lei, ha kawei ka sngi U Trai un sa pynlong ïa phi ki malik. Un sa ai ïa phi la ka jong ka kam ba phin long shisha kita ki briew kiba don la ka jong ka kam. Phin long ki businessman, businesswoman. Phin don la ka jong ka brand name ka jong phi. Phin don ka dukan kaba don la ka jong ka kyrteng ka jong phi. Ne phin don kita ka company kiba mih da ka kyrteng ka jong phi. Te daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, phi shakri hok ïa U Blei. U Blei lei u dei uba la hok lypa. Te dei ta te phin shakri ïa U Trai U Blei jong me. Bad U Trai un kyrkhu ïa u kpu jong phi, U Trai un kyrkhu ruh ïa ka um jong phi, un shim ruh ïa ka jingpang na pdeng jong phi. Ong ka ktien ka jong U Blei, Exodus 23, ka dkhot kaba 25. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Trai un pyllait ïa phi na kane ka jingkyrduh, U Trai un pyllait ïa phi na kane ka jinglong duk, na kane ka jinglong jynjar jong phi, un pyllait. Lada phi kloi ban mih noh na ka pop. Lada phi kloi ban mih noh na ka kti ka jong u Soitan. Mih noh ha kane ka sngi, wat nym leit phai pat sha ka lyngkor ka jinglong mraw, wat nym leit ïakyrsum biang bad ka pyrthei, lane wat nym leit ban pynsngewbha biang ïa lade na ka bynta u Soitan. Hynrei pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Phin ïohi ïa ka kambah ka jong U Blei ba ki khun jong phi kin long kiba la kyrkhu, ym dei tang ma phi, te wat ki khun pateng ki ban sa wan ruh. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, ba u briew babha shisha u buh ïa kata ka bynta, ym tang na ka bynta jong u, hynrei wat na ka bynta kita ki khun jong u. U briew babha un ïeh noh sah ïa ka bynta pateng ha ki khun ki khun jong u. Bad ïa ka spah jong u nongpop la tyngkai ïa u bahok. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa ngi ha kane ka sngi kaba mynta. Nga ngeit kane ka ktien ïa kaba nga la kren, kane ka jingïathuhlypa ïa kaba U Trai u ïathuhlypa, kan urlong beit ha ka jingim ka jong phi. Kane ka ktien ka dei ka ktien kaba la pyndep, pdiang ïa ka, kan urlong beit ïa phi. Ngin da duwai kane ka por kaba mynta. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa, ba ka ktien jong me kam dei kaba shu thoh kumto, ne ba shu kren ruma, ne ba shu thaw da kumne da kumtai, em, ka ktien ka jong me ka long beit kaba shisha. Kumba me la kular ïa u Abraham, bad me la kular ko Trai ba uta u symbai jong Abraham, hooid, un don ha ka ri nongwei, bad hangta men bishar ïa kata ka ri, bad Trai men bishar ïa uta uba leh beiñ ïa ki, bad hadien nangta ko Trai men pynmih noh ïa ki na kata ka jinglong mraw ryngkat bad ka spah shibun, bad ka jia ka urlong thik kumta. Bad shisha ko Kynrad ka dei ïa ngi ruh mynta, ba u Soitan u teh u khum ïa ngi, hynrei Trai da ka bor ka jong u Jisu Khrist la pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw, bad ngin mih nangta ruh ryngkat bad ka spah shibun, ka spah kaba kynja doh, bad khamtam ka spah kaba kynja mynsiem. Bad nga ngeit, nga duwai na ka bynta jong phi kane ka sngi, ba phin ym kyrduh sah ka jingim jong phi, phin ym duk sah naduh mynta ka sngi, ne phin ym sahkut sah hajuh shajuh, ne phin shu poi pyllun shi pyllun, lane pdek shi pdek hajuh, lane phin nang ran shadien, lane phin nang hiar sha tbian, em, nga da duwai, nga da pynsangeh ïa kaba kum kata ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Hynrei ma phi ruh nang ïaid shaphrang ban shakri U Trai, nga duwai ha ka kyrteng ka jong u Jisu, phin nang ïoh ïa ka jingpynshlur bad ïa ka bor, phin ym sahkut sah hajuh, hynrei phin shakri U Trai, phin ym leit phai biang sha ka lyngkor jinglong mraw, hynrei phin phai khmat sha U Blei, phin shakri, phin pynsngewbha ïa U Trai. U Trai un nang leh ïa ki kambah ha ka jingim ka jong phi. Bad naduh mynta ka sngi nga kren ba ka spah jong u nongpop kan wan ha ka jingim ka jong phi. Shisha phin da long kiba bit kiba biang ha ka doh bad ha ka mynsiem ka jong phi. Ka jingkyrkhu u Abraham ha Khrist Jisu kan wan sha phi naduh mynta ka sngi. Ai ba ka dohnud jong phi kan beit bad U Blei. Ai ba ka mynsiem jong phi kan long kata ka mynsiem kaba shitylli biang bad U Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng u Jisu. Amen bad amen, amen. Ba nga ngeit kane ka sngi nga da cancel ïa ki ram baroh, nga da cancel ïa ka jingduk baroh, ïa ka jingkyrduh baroh ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Shisha phin lait bad phin long kiba la kyrkhu. Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen.